Haka Rangialekai Meghalaya State League ka bahap ha Shenlong Zone ka jentru Persia ka umrit. Haba phai sha ka Rangialekai tang haka minit ka bakhan riu lengba ubada minot nongplang ka jentru ka layo ban thep ka gol ka baningkong haka Rangialekai. Henry day haka kilamit kata haka minit ka ban riu peulai lengba u Donald nongbri ka umrit ka layo ban penpai kala ka shigol jong ka jentru walada ka jentru ka klanbha haka Rangialekai. Bad hadu bukut ka Rangialekai baro artali ki kenhun kine marshigol. Haka Rangialekai ka bahap hatura zon ka selsila kalala ban pelim da laila kawai Persia ka warima. Haka Rangialekai ka bahap ha jowai zon haprengga Rangdajied Persia ka seng penbalang. Haba pai sya ka Rangialekai ka Rangdajied kalala ban pelim dan riu lanot. Haka bau tremiki lamulong ulayo ban thep Hatrick Tang hagi khat sau minit haka Rangialekai. Argol layo ban thep dau ban shan bha bat shigol layo ban thep dau wan lam suk nong klau. Bat ka seng pen bhalang ka sha thep haduk khat wei gol na ki artli Rangialekai ki jongka haka Meghalaya State League menda ka samoy.